Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Hanen kasngi ka shipho trek unai weng. Ka wai ne kisang san partai kani kari luom kasi jentia. Ka berdairu kasang riu luom ka khon hinyo trap National Awakening Movement. Khnam kalasong jalang hak office rekam jongka hajaya Shillong. Hakani ka jingi kendo ka balapanya do presiden jongani kasang uba pendap saibon. Ka khnam kala penbenaru ya ka thop kerteng ka beningkong jengki kertong ki banyakon hak election MLA ka bansolong house nam aja ka prabanwan. Bakan thop yu MDC ka jayau constituency ubalong ru working president jong ka khnam uba adalba nongrom uba BL nongbri na maulai uba zachari chadap na mauhati Dr. Moses Karbitai na mauringkeneng bat uba innocent chadap na nartiang constituency. Hakani jelang laidon lang ru Secretary General jong ka khnam uba bat kupar walang bat kiwe de kidkhot jong ka Central Executive Committee jong ka khnam. Sang hi ni don hi ya ta ka jin clear na du mswa hi. Nadu bangi nomor kumba pilatip hi ka sang khnam ko de ba pun khanak sangka jong ki issue ki ba ngisim ha ka sang khnam ki di ki jo ki issue ki ba ngisim nadu mswa bangi dang dan ha ka ki issue ka ba ni yang baniada kan penek pensa ban kentiu la kajong kajai ban riu tikani ke isu jong ka influx kari ka wei na kimat ki ba kong santam ka ba ni sim bat kata kalong haduk mentah kum kasang ni dang yai dawahi ban pentrikam ya ka LP sim kya ya ka ban lej ya ka midnight raid ban lej ban khenrai ki ki dekhar ki bona sabar ki bom dan ki kot keslag bebiang ban suan ban surung pathar ban surung syakani ka state ka jongi tengah soba ngimdei ban ong ban ailat than ba ka jala jongi kan susah ban ka bakajai beri jongi kan sat ban telep no hakini ki bei namar ladang ngim khang gam tu chen ha ko ka singi soba ka jai beri jongi ladang ngim la ban khang tham tam dak ki an ki ba kum ka seng ni community bangin yo ka jing job hakani election banwan ra daki an ka jingina ka kerpang khamtam gum ka LP baniada ingim ka jai berew badangim la banwan ra kum kini ki an ke mechanism temut life ho so hopsam hadin ka igaban jangi ngim tip sho tengah so ong ba omdei tangkani nakali ka sengro kandang yai persyang hi sakiwei pat ki lat hakabangin select kum ka seng ya ka ba in haban check ya infiltration check gate ki badan habar nihat ki badan ha umkiang ya kajing trekam jongki nomor kumpa kalong haduk menta kini ki infiltration check gate ki sulong tang kum ki jaka sina pisa jongki tu ki officers ki badan hoto tengok soba kini ki isu ki bubun ngin senang yaile kum kaseng hakini singi banangwan.